pun. Ini om. Dia jadi tuan ni. Dia berukti jadi ML kan? Bayar ni senang tak? Ini mereka. Katkum ke keruak khobor balapha da uhame wan penhun rengklam publicity secretary ke KSU East Gentle Hills District Unit layathu baki sipai khaput kari Bangladesh border guard kila perking bhai ki barungtu syakategari bat kumju ki border security force halor kani unong yalam ke KSU ulama ham ki khasi ke basa sya Bangladesh bakin husiar ban om tamput yo jia ke basngosi kaseng khasi student union East Gentle Hills District Unit akhat nyo tarik nailar acar pesau kalale amin siam ki pat ba jong kishnong ki bahap hakaput kentup ya kishnong lailong lejri lahaleng huroi bat hinggarya kejinglet kaseng kalong ban pit ngor kejingwan rung be an ki mender na Bangladesh hak bakani gari ka don kejingya snam ba shirkhei hagadi kasngi kaseng kalayo ban penong kejingyalang hak kishnong huroi hak balawan shimenta da baro sautali kishnong ki ba mi khmat da ki wahe shnong bat ki secretary shnong kumno ban perking shushu ya kejingwan rung ki mender na Bangladesh Kuat ban penpauang ni lihat ban kaliang jongi kumka KSU East Gentle Hills District Unit berangkat bat ki nongkikam jongga sang hibrok kawai mentah kesni ka kat new trik jong benai Agos mentau senam arpo sau ni kum kit khot jong KSU ni ok ban wan hang ni ha kasnong huroi te mene ha kapor bangi wan ni ok ban yong jinglang bat ki noi lam snong ke bangi lekhot ni la youtube lang ba ki sithi sa ki sau tali ki dorbar snong bagan thup ya kasnong hinggaria kasnong huroi kasnong lahaleng bat kasnong lejri te hakne ga jinglang jongi hang te ha government LP school hang te ha huroi ni wan hang ni khnang na menta ka kunrum keram ka jingjia ka jing umsnam ka bami hang te hapo ri Bangladesh te menta ngi don hang ni apa ka border fencing ka international border ka India bat ke Bangladesh nyelio ban ya thir tai mane ha ka jinglang ga jongi hang te ha huroi bat na kaliang jongi kum ka KSU bat kumju ki rang bat snong ni ai ka jia trelang bat ka jia snok tilang namar ketika jingjia hang te ha Bangladesh ka wan ra ai ka jing chong sir bat ka wan ra ru ya ka jingma yo le si ba ketika jingjia ba ketika jing umsnam hang te ha po Bangladesh kindon kinong Bangladesh ki ban yo ban rungtu na kini kisnong ki bodon hakaput jangka ri Bangladesh te ngi snok men banong bana kaliang jong ki rangba snong ki sau ki dorbar snong ki long ba nakaliang jong ki kum ki dorbar snong makiru ki klam ailat ki pei ngor bat ki pei husiar ya kene ka jingjiang te Bangladesh ba ki mailat hi dalele ya kit khar bangla bikin yo rung sipo upur sam jong kari India bat sipo ke jela ke jongi tengi snong kmen banong ba kene ka jing trelang jong ki dorbar snong kawan ra ru ka jing sngain nungkong ya ka snong ka thau jong ki bat kumju ya ka ri bro ka wai te tang sumi namne na ka jinglang ka jongi hang te ha po huroi milio ru bani song jinglang khendiat minute bat ki BSF hang te ha hang ne po la haleng te ka jing song meeting bat ki BSF ha ka hang te ha kam BSF ha la haleng na kaliang jong ki BSF long ba na kaliang jingi mentang la perkin tangai kum ka jing tha jong ka sarkar pedang ba kinong madan dalele ru ba kinong Bangladesh ki ban rung sepo upur sam jong kari India bat kum ka jing itu jing ki BSF ki ong ba hadu menta ka jing song suk song sain hakini ki jaka kalong menta kampon dot kono ka jingja kampon don hi kono kata ka jing thumu rungtu jong ki khar Bangladesh sepo kari ka jongi namar ki ong ba na kaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu borung na India sya po seri Bangladesh ki pertar tin la kim sngap kita kinong rung ki haban ai bet da ki haban set bet da kuli tene kaliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB jong ni kilio ya ka order na po sarkar pedang ki ong ba
lada dan menu nak kidong Malaysia ki Bandung sebab ka ri India lang ba kini than kapot ki kini ki biasap jongi ki liyo ya ko dar ban siat ya kita ki bawan rum tu te hoi abang iyo ban snyo kita ka jing ikan ban kita bat ki ni so thu ba ka jing song skan kini ki jaka kalong rang biang menta ka pon dot gono ka jing huri hura te ne kaliang jongi kum ki isu ni pau beli ngi wan hadu hang ne bo border fencing namar ngiru ngidon ka jing snyo khia bakrao namata kata ka jingjia hari Bangladesh namar yo le sie lada tang da ki katu kan ngut kin yo ban rung kawan rai sai ka jing ma ya kari bat ka jai pendiu jingi khamtam ne ka jalami khaya khamtam ya ka ni ka thain East Janjal district ka chongi te kam ma phi ba ha tu si khalai tarik ru aswa bin wan chene la pentip ya audisi East Janjal ba manta ka si khat nyol tarik jong ma kos apu opsau in lek banjuri ya ka snong hingria huroi lahaling lijri bat sekni ki thain border fencing te hoi baling snokya kum ong mene karkun ki lat pathai khobor ba ki social media po ki YouTube po ki WhatsApp po Facebook POE ba nangte na ki thain dau ki khar Bangladesh da ki spa ki hajar ngut ki mut ban wan trung jubor sipo ka jela ka chongi andre kumba ong ki nong ilam chongi ki ba naneng ki ong ba ka ngimoilat dagli ya ki Bangladeshi ba kin bakin ga ban shong na balong aslum ya kini ka jela ka jongi te nakaliang jongi kum kaseng nak ta ka jing sukhia ka jongi ngeman si ban wan sikni ka jaka ban slok bat ka ba chnong bat ki no ilam chnong ban slok bat ki bang kini ki BSF ki ba ki security force jong ka ri ka jongi te hadu menta ni song tanat ban ong ba kampat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bar pahara bat kumju ka jing perking jong ki trash nong ta ka jing trai ki dor bas nong ka kam ke ba nakaliang ka KSU Claret Circle mo ka East Janjal district kala wan ban yu kejat ka snong jongi men step te nilai yo ban ya tai ya thir sani halor kana ka kam namar kat kum ke jingwan jongi ki wan ban ai men sim mingi kum ki snong ki basyong hapo ka border area ya ka biadai bat kana nakaliang jongi ka dor bar snong ru ngila perking ya kana ka jinglong jingman hapo Bangladesh te nakaliang jongi ka dor bar snong ngim ailat ya ki khar Bangladesh kin rung bat kin tur sepo uput usam jong ka India te namar kata ngi ai ru ka jingyara ya ki BSF ki bapej bakmi ya ka border kila tresitom nakapor sekapor ban perking khamtam hakini ki sngi ki bamanta ki ba don ke jing huri hura po Bangladesh nakaliang ki BSF kila ai ke jing penyngor pha hakabiade bat kenika border ke jongi hapo ka area snong jong ke snong huroi ting ai khublai ki BSF leng ba ka jing trai bat ke jing perking ke jongi hadu baki nong Bangladesh kimla bandrung wat sajan jong ka fencing jong ke India tengam don da kumwei pat tangkine ki kantin ki bakhendiat ngai ke jing kitbok kit riang ye ki BSF ye ka dorbar snong bat ye ka KSU East Janjal hibarok kawai ka bala simkhia ye kana nga ku murang ba snong jong galejri nakaliang jong ngaru apan pau ga jing sa mo ga jing ai kublai ya ka seng KSU East Janjal Hills district ma ka bala wan mahne ka sngi kan ya trik na ka banta ban yata ye sani ha ka bade bat kan ka kam ka bangi yo i ba ka don ka jing ya umsnam cha kari Bangladesh te nakaliang jong iro ni ta sngo komen sibun mo ka jing ai jing mot jong ki namar ba ka ne ka jing wan jong ki kalong kum ka jing ai men sim na ka banta ban pitlem ya ka banta kari ka jong i ban light na ga no ka jing sngo si te nakaliang jong iro ka snong lejri aga jing trai lang bat ki sinong ki thau mo ki BSF khamtam ki ba de ki nong yada yangi ki khaput ni pon pau jing sengu ki ro namar ka jing tresitom jong ki met bat sngi khamtam ka jing duty jong ki badan bej ha ka badar na ka banta ban jang ada yangi ka jela jongi kumju ya kari hibarok ka we te ngai